Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Batskhem merbo ubade unong aiktian ke Voice of the People Party. Ulaong bakidon ki baong baka Garo Hills kadai ke Jingsahdien haga Puthi. Kumta de ban ai kham he ke reservation. Ni ke Bhah kam. Henry ulaong baka Jinta Hills kadai ke Jingsahdien tam haga Puthi banyan ujor bat kiwe. Kumta ulaong wat lada Jingsahdien kat nuru omla ban ai reservation dakata. Henry de ban Shim bet kat kum ke Jingbunbriew. Ya kani ulakran mentakasngi haga Jinglet ban ai ke Jingmut. Syaka expert committee nak benta ke job reservation policy. Ulaong bakarukom shna ya ke polisi ha usnem syajak naispa nyupuar kamlong ke berhenti namar bakam yahap bat ke paragraph 1 jong usnem syajak naispa nyupuar. Kumjuru ulaong bagi jing ajingmut jong keseng VPP ha ke expert committee kidai ki badan lagi jing pensyong nongrem ki babiang. 1%, igaru berantang lai puar persen, ya lang 1%. But ya ki order SC itu bagi population ke berit Bhah ya hidup 1%. Di hang tu pelapa kene ke 1972 hi kamlong logical, kamlong scientific ka rukom sna ya kene ka. Jadi kata apa ya sna ya kene policy ka dai run hi ka scientific basis ya ka logical basis ka. Ini ong ba idei ban ya bet ka kum ka population structure ka ba lakran sai ru hakin ka priam hakin ka paragraph 1 jong ka 1972 so reservation policy. Dai ka ba ni ban hini kalong ba ni dei ban sim hi ya 1971 as base ya. Snem ko ba ni base ko reservation policy na bar ka dei ka as snem ru ka ba lok bang siyo ya ke jala bat ka reflect sisa ya ka Jingbunbriew ko ke jala ko ni report namar hadin pina sim ya kini ki census ki hadin ki don ki wei pati factor ki ba la ban kta ya ka population de kata ka wei ka birth rate ka wei ka migration de hak ni ka long ba ni kumna ka party ni snow ba ni ban sim hi 1971 but reflect with ya ka status of population jo ka jala ni ko ba yo ya ka jala de kata ka de ka bang ya keren but ni pensyairu ya ka expert expert committee halo ka Jingdon ki kat tu kat ni ki bakwa ban ong ba ya ka reservation policy day when PS na ka population de ka bang akwa ban ong ni ka bang ya kren ni ka expert committee ka long ba ladang sim ya ka population ni sim namar ba ki 1950s Hapur bigwanda ya ka reservation policy at all India level. Ang tu lap ka reservation policy ki ST category ka dai 5%. Kat ba ki SC ka dai 12.5%. De hang tu lap kam reflect ya ka population. Namar bale ka sarkar India hang tu kaporu ka claim ka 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 exact population namar ba hang tu kapor ka tangdon ka revision ya ki this of the STs and SCs. They have 1960 ada habakatu ke proses kala hablong stable. They have 1961 ke don ke population ka census India jadi but kat tu ke 1961 census alap ki SC ki don India tu bakasan persen. They nata kata how 9 hadit adul ami ke census ke reservation ya ki SC nu ka ki na 12.5 jaka 15%. Di ST ru namang sa population hang tu kala kiu jom ki ST ti kiu na 5% saka 7.5% ka kumba population. Te bodong ba ndai ben base na ka population ya ka reservation tin ya base nai. Ya base na ka tingko slip. Kata kan ki beri ba ba ka population kam dai ban don ka kam dai ka criteria for reservation policy ti ngam na masuk tu ya ka komperkat jom. Namar ba habang sila ay kumpitig policy the population kalong kabarang kamha. De nakita ba de pendapat tingdong ba adequate representation versus the persya ya ka proportional representation. Pinapet handia jong iya ka SC with ST ya da ka proportional representation. Kabang ada pedo. Hindi katu ka adequate reservation adequacy itu kisim in konteks ka OBC. Lara tidak take doang. Balarai ni ya keren ni job reservation policy ni day ban base na ka level of backwardness.
Yang ba kidon katu ba ni kikin hun jai ben be bi tham dong sa di men ya ki wei pat ada kada ki ban tham yo bun ka reservation tham he ka reservation ya kwa ba dong ini kolong ba ngim la ban len ba ki ST ki kham sa din ban ya ki OBC an dia ka Henry la ba ni walang sa din ba klaru kham bu di OBC ngim la ban yo la dai ke government of India ru kamla hi ban ai ngi kita ka reservation policy ka ba kham he ban ki OBC namar ba dai ka ST population ka khamret tiana ta kana hang ni ban lap ba ban ong ba kita ki ba kham sa din ki ban kham yo bun yang ki khasi ba ki kham ki kam dan nong hen ai nuwe nang ta ba de idan ki ba ong ba garu hen ka kham sa din ban ya ka chane sa khasi jan health ki shim ni ka literacy re pi shim ni ki ai hang tu kan lap ba ka noi pi ko wi ka long kam don ko nu ka scientific study ka balale ha ka jela ka jong ni ban compare ya ka wei ka jai ben riu ba ka wei pat halo kan dika development bat ka takut kishim ya ka district kamut hang ni ka dika geographical backwardness apa pikiran pada geographical backwardness inle kuplu ya ka Giant Hills ke dai ke district ke basa dir tam na boro ki district ha ka jela ka jongi tinggal ile kuplu ini ada reservation kuplu ya ka Giant Hills hi bat habangi om pada Khasi Hills ke khapki om dai ba shong tong Khasi Hills shong ki garu shong ki wing Giant Hills tiada tak tahu pun compare ya ka geographical development ban forcefully link bat kata ka development lack of development backwardness trong a particular community kamlong scientific hey dia tak tahu ong ba kum kene ka argument kam don nong rimbat cubo minta what will that done kata ka scientific study ka empirical study kabar ong ba ka we ka jai benri ka kam duna ka level of development ban ya ka we per ka jai benri at best kali kala ban lam saka classification ka sub classification haga geog reservation policy endre haga jela ka jogi nila don lepa ya ka sub classification na ta la ni don ba kana ku ta ka study la ngila ba kana ban establish ru kam don consequences ru em kam don ka kamla ban wan rai ka nu ko jing kala bat ka we ka ba hang ni ka ong ti be la dangi sadien ka nu anu nyem la ban yo ya ka reservation ka ba kham tam ban ya ka jingbun population structure ka mereka scientific basis ka reservation policy kita ki argument baru kai bagi wan ra kino ini kita assumptive arguments ke ba shu mundur Datu piakan yang pada baidi bak niki ST bang jing bunjing itu ST na baidi bak ngawa ya kita ka syok pada kamdei ka kam jong ka expert committee ke de kam jong sapa statistically ratio pada baidi kasi dia kan garo yang long nadanya hukum ka Jingbunbriew Jingbunbriew kalau kita kan kasi kan poi ke ba safsan ni garu kan poi ke ba lai ku a pesan kalau kita ki open category underserved category kan poi untuk ke ba kan kiu na hasan sa lai pesan di nabar ba pi ko we ko long bang ni ya ni ha bang ni kren kum ba BPP ngem kwa ban sia kren da ka jing snow ni kwa ban ya kren da ki number ya kwa ban ya kren da ka population ka ek ba establish facts ngem ya da ka jing snow ju Iba Batskhem buan bla snow road ban ai sam pho ta si jantia ba chopo ni kalau khai ti don ba ka jong ka hop ba snow tang ba ki dei ban don ka logical basis mo ki scientific basis hai ai on bu ya kata ke ai ka nong rim jong kata ka di ba ni habang di ba on the basis of logic on the basis of facts ngem ya para de Batskhem nomor ba district nomor repair jo jela ni jon ke jing shonglang jo ni garo Khasi jantia hai apa ke district ke ga main jo BPP ha de constitution of district wise di district wise ke we kalau ba hadu mentai la kalian juga BPP game 4 ya keren ya kan ni game 4 ya keren ya kata district wise but ke we kalau ba ku ba mentai ai open dai bagi long open ya kata 80% dai bring Khasi garo de katu thai ka biang ni ya ka minta ada district level namar ba don ki district ba cubo kono ki komsani
di da kiai da kiai 40 kan don ki ba phenom la ban fin pe phenwan ra ki bri ba na kau ke district ki bomnang ban kren de tin khasi tham tam ki grassroots ki ba tre ki block level ki district level ki don kam ban kren de ki la jong da ki bu de ki bri ki bomnang ban ke kren ke fit ikan stom hiru ka unscripted Kita kenuan kita wan kita orang bah di ben bias ya kena kacing terwaban pentamai constitution based on constitution provisions of constitution. Constitution Hmm. te pimut di biasa ikan ni Pakai umur badong bagi orang bah katu kacing gunpai kadai bomsong nongrem hanur kacing persong nongrem nak kacing gunpai kam kalau pemersa to ama. dia ki USC UST ki yo 15% but 7.5 naik kali kita naik yo kata ki nombor ki hak la benang lagi lah pen hak la benang kali ki Inam ni dia semua kepungan katu ki ong hang ni Pule pi kan ni kawai kan ni kawai mo kadai hak katu ka ruling ni 1992 long kom lo kalau ada lepas ka position ni Hima, asai red, kong kum dia, aga para 677, jong kene ka Indra Saudi ruling 1992, kong kum kene ka judgment. As I have read the authorities, this is, however, a rule of caution and does not exhaust all criticals. Suppose, for instance, a state has large number of backward classes of citizens, which constitute 80% of the population, and the government, in order to give them proper representation, reserves 80% of the jobs for them. Can it be said that the percentage of reservation is bad and violates the permissible limits of Clause 4 of Article 16? The answer must necessarily be in limited. Kabut kani benong ki kani ke ruling kala sutul pa bakila benong ki exceptions. Tiga jelang ni hang ni kadai ka tribal state. Habakat population keadaan hadu ke tribal population ber keadaan kuba 80%. Haka 1971 census. Ti banong ba lada ka seput kamsya kita ki bong ti kimat ya challenge no ek ba mataru ke number benta em la cross ke 85. Ti ki ong ki bakin lek saya ka seput dan lek high court. Boleh ada ka constitution ko kumta ding hap constitution dan ong ki bakin lek kadi ka duty ke jongki bakin lek number baki kuat Kami ke 50% ke sudah itu ke guideline ke dijaga. Kami ke hard limit ban hard. Hi go kalau bakani kalau ke number ke India jogi kalau so diverse. Ya kani hap sedekah kan hap ke. Hang ni tribal areas jogi pelang nagalan reserve more than 80%. Meghalaya kibur ki state kiba kum jogi pe ku Arunachal Pradesh more than 50%. Di orang yang kita berkuat benda sekut bakin lek. Lada aku ban lek crowdfunding ya ka funding ya ka by lawyer lek singila ban contribute. Kaya ko video man ang lo kanay ka dangsian karang speaker uling bong bos pangini criminal layers apa ka state. Pi kawai ka long kum ni. Ka criminal ya. Wa. Hak jela ka sini. Ngidon kam ya ka good governance. Ka good governance kabangi hapan kintiu ya ki nong kentong. Hamtam hakaliang jong ke education. Nyemla ban kintiu ya ki nong kentong jogi da kabangi wegno ya kita ki kriben daya na ki ST. Nganong hok ipi hakajela ka jogi. Kibun ki bami na nong kentong ki balik Bhah. Ki balong successful lagi jing nganong ipi kan example mangan kong kentong kami na nong kentong. Ibe pa juga di kinong rap. What we need to learn bagi don kam by jaga good school, good education bagi kiep. Yang am don kam special reservation dan bisnis lu yaki di para lok jangan di mana sor ba ban kentai no yaki. Hendai ka ek bagi don kam sunong gondong bagi don kam good infrastructure, don kam good school, don kam good teachers, am bagi don kam help books.